Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. U kyrtong ka seng UDP na Nainong Nongpoh constituency, u Bah Mayralborn Syiem, u la pynlong ka jingïalap election ïa kaba la pynlong ha madan football Umden Nongpoh, Ri Bhoi District. Ha ka jingïalap election jong Bah Mayralborn Syiem hadien ka rally, u ïathuh ka mat nongrim jong u ba u ïeng skhem mynta ka ktien Khasi, ka ILP bad ka bhah kam bhah jam ïa ki samla Khasi. U Bah Mayralborn Syiem haba khot ïa ki nongkyrshan jong u ban ai jingkyrshan na ka bynta ban pynthymmai biang ïa ka license jong u MLA ka Nongpoh constituency, namar ba u dang sahnud ïa ki kam ba sah. Shuh shuh u Bah Mayralborn Syiem u bynrap u don shibun ki mat ban ïakren ha ïing dorbar thaw aiñ ka jylla na ka bynta ki paid ka Bri u Hynñiewtrep. Paidbah phi ïohi hi ruh um lah sngap jar u kren ha ka sorkar ïa ka kam pynroi ha constituency. Namar ba don ba kwah burom ïa lade kumta ki project ba heh la dep pynïoh la shah pynsangeh noh ha kiba don bor, ïathuh u kyrtong ka UDP. Tylli ki shnong bad 68 tylli ki polling station hapoh jong ka Nongpoh constituency, kaba kynthup ïa ki 37,059 ngut ki nongthep vote hapoh jong ka constituency kiba la palat ïa ka 18 snem, kiba la dep ban enroll ïa lade, bad kine ki 37,059 ngut kin rai ïa ka rai ba ïano kin jied kum ki nongmihkhmat lane u MLA na kane ka Nongpoh constituency ha ka 27 tarik u Rymphang jong kane ka snem 2023. Kaba mut ha kane ka sngi nyngkong kaban wan, ka dei ka sngi kaba ngin ai ïa ka rai ka jong ngi ïano ngin jied. Dei na kata ka daw, na ka liang ka jong nga kum u kyrtong na ka seng UDP, ha kane ka por nga sngew ban appeal ïa phi ki paralok kiba la synran lang, ki paralok kiba lah ban ïohsngew lyngba jong kane ka tyndong jingsawa kiba don ha kane ka dong bad ka thaiñ. Ka jingkyrpad da kaba sngewrit ka long ba phin sngewbha ban ai ka jingkyrshan ïa nga kum u kyrtong na ka seng UDP ha ka symbol jong ka bom, ha ka bom, ha ka bom, ha ka bom. Halor ki nongrim kiba phi phin pynshong nongrim. Ban jied nongmihkhmat kam dei ka kam kai, ka dei ka kam kaba kyntang. Hangne ngi don ki jingngeit kiba pher kiba pher, ki kynhun balang bapher bapher. Ki don kiba long Khristan, ki don kiba dang long Jentil, ki don kiba long Hindu, ki don kiba long Muslim, ngi don lut ha Nongpoh constituency. Ka dei ka constituency kaba ngi don lang baroh. Ki jaitbynriew Khriaw, Pnar, Bhoi, War, ki paralok Karbi, ki paralok Marngar, kiwei kiwei, ki non-tribal baroh ngi don lang ha ka Nongpoh constituency. Kaba sngewkmen ka long ba ngi im haduh mynta da ka mynsiem ka jingïeit, ka jingïatylli. Ngi dang lah ban pynlong ïa kane ka jinglong kawei hapdeng jong ngi. U Blei um shym la ïehnoh ïa ngi ba ngi lah ban long kumne ba ngi long. Kum u nongmihkhmat jong phi, nga dap da ka jingsngewsarong ba nga mihkhmat ïa ka Nongpoh constituency, kaba ki paidbah ki long kiba sngewthuh, kiba shai, kiba shemphang, kiba don ka jingïeit markylliang bad ka jingïaburom markylliang. Kata ka dei kaba kongsan haduh katta katta. Namar kata, ha kane ka kynti nga sngew ba halor ki nongrim kiba ngi la pyrshang ban ïeng ha kine ki 5 snem kiba la leit, ha kane kajuh ka jaka, ha ka 8 tarik jong u February lane u Rymphang ha ka snem 2018, na kane kajuh ka jaka ngi dang don ka jingïa campaign election na ka bynta jong nga ha katu ka por, ha kaba ki paidbah kiba bun ki la ïawan bad ngi la pan ïa ka jingkyrshan ha kaba i Maheh Doktor D D Lapang i dang don ryngkat ha katu ka por ban appeal lang. Bad nga sngew ban ai khublei kyrpang eh ïa baroh kito kiba la kyrshan lang ha ka snem 2018 ba nga lah ban ïoh ïa kane ka lad ban shakri ha kine ki 5 snem kiba la leit. Kajuh ka jingkhublei ka leit ruh na ka bynta kiwei de ki paralok ki bym shym la kyrshan ïa nga ruh kam lei lei. Nga hadien ba nga la jop ïa ka election, ka shim ba baroh ki paidbah jong ka Nongpoh constituency ki dei hi ki briew ki jong nga. Bad kawei na ki mat kiba ha khmat eh kiba ngi leit sha u paidbah ha u snem 2018 ka long ba lada ngin jop, ngin ai ka jingshakri kaba ryntih khlem da ñiew shiliang khmat ïano ïano ruh, la ka dei ha ki shnong kiba rit ne kiba heh, la ki dei ki jaitbynriew bapher bapher, la ki dei ki kynhun balang bapher bapher. Ngi ai, ngi leh katba lah ban ai ka jingshakri kaba ryntih khlem da ñiew shiliang khmat. Wat la katta ruh, ïoh lehse ki don shibun ki jingduna ha kine ki san snem kiba la leit. Kum u briew nga ruh nga don shibun ki jingduna. Ym lah ban pynbit pynbiang. Ïoh lehse phi sngewbha ban ym sngew ei ïa ki jingduna kiba nga nga don. Te hynrei ba la nga pyrshang ha kine ki san snem kiba la leit ban bud dien ïa ki kam kiba la sdang da i Maheh Lapang, ban pyndep ïa ki kam kiba i la phohsniew, bad ruh ban sdang ïa ki kam kiba thymmai na ka bynta ka lawei kaba phyrnai jong ka Nongpoh constituency bad ka them Ri Bhoi hi baroh kawei.